Hallelujah, hallelujah. I kuble pi baro ki parabnget ki lok ki jor ki bai ki baton ki bai hasam ki bait ban yor snow ya ka khobor nagane ke channel nagwe ke por se we ke por Maria gane ke channel apan kentang khnang ya ka la ka long ke jing ruai ke jing kren ke jing slok jing te di kai baro ki long nagamta ban long ke jing ku ya ki babon hagan ega sngi menta don ge jing sngaw angnod ban ya kren sapang ka Sunday school kato kanne ka Sunday school ka long kum germpe sha ka jing long jing im bereublei jong ki khon ki ti ya ka lawe jong ki ka Sunday school ka day sisa ka rempe batmei ka babhatam ya ki khôn ki ti jong ka balang ki me ki pa ki the ka sep ka sar ban kan tu kan pham ya ki khôn ban lek se ka Sunday school man ka sngeu try bat ban aro ka jing kan show ya ki khôn man ka sngeu try ba ki khôn kan ai ha ka por ki lek se jing yeseng ha ka Sunday school Skap kene ga jing to khana ka ba jia shisha. La donway u pastor onda habaw la rang ba bha. Ula syong perkhat ban mudur bad ban perkhat. Kawan ha ka man sim ju u ban kli kene ga jing kli banong. Balay nga long kumne kumanga long menta. Balay nga long kumne kumanga long menta kata kade ka jingkeli jong ta we na ki pastor rangba wala shem bade na kerempe ka thme baula san ha ka jing em reuble namar baula yo ya ka jikai na do budang kena ha ge jing seng kena ha ge Sunday school bat kini us ngau thu ba ki lap long breu penman breu ya u ulajer katokan ni ki bau sngo phala ga jingem jong u namar ki long ki ba mayan ban mudur ban perkhat ya ki kawe ki nohikai Sunday school lane ki kme ki pa kilahi kai ban I yo blei wat la klem pat ngau thu ai sapang u blei da sisa kani kapan sisa ba kibriu kat ba ki dang rit ki dang khna kempat te bu ai u blei bre da ka jing let se ki Sunday school da ka ba let se ki jing sang khna ki yo ka ji hikai bakin san pat sa ka jing long ru blei ka ba ar lahi kai ban let sa ka jing sang man ka por ka ba de ka por ban let si jing sang wat la om pat ngau thu ka ka jing sang Henry lengba kata ka jing sang ka ba kring ya ka jing long khna lang ba ki jing ruai ki jing hikai bat ki babon ki ai ka penlong ye ki khna ban ya be sa ka jing sang Sunday school ne jing sang khna namar ki kme ki pa ki lapen bore ki ba ki de ban le kabalai la hikai ban long ki ba ko ngo ya ki kme ki pa ya ki no hikai bat wala kim pas ngau thu sibon kumno bikin kongo bat ke ke jing mentoy jong ke jing kongo ha ka por ke benang khana kim pada ngau thu sibon ya kata ka jingger khu jong kata ka jing kongo Henry ha baki pendem ki kongo ye mei pala ne ya kinoi kai Sunday school ne ke jing kinoi kai jing sang khana hanta ka de kata ka we ne ki lat ba pensan ya ki se jing riu blei kapasau lahi kai ban pule lendet
ya ka khotba ya ka Bible klem patip ke ke khotba long hagapor bagi dang ret ki khna kim pat ngau thu ke jing kodor jong ka Bible ke jing kodor jong ka khotba Rai ki kmegik pa lanigi nohi ka Sunday school ki kai ki khna bakin la landet kin pule landet bat bakin la bha bat bakin la bha ruban ngau thu ya ki kot ka tin jong blai wala ka kim pat ngau thu hadu kanu ka long ka jingger khu leng ba kata kin san sha ka jing tip kham hai ka tin jong blai Kebasan lahikai bansa jingit klem bam barosis ngi hado bandawai ka jingseng janmit jong ka Sunday. Kata kalong ka jingkai yaki kon bakin nang bantip ka jingsa jingit. Bat kalong ka ba sisa ban pensngau tu ya ki kon habaki dangrit. Rela dahikai ki kajing sengau thu jang ki knarit kalong tang namar banam desa banam bamja kadai kajing sajingit Henry haga por ka badang khna kalong ka ba ban le ya kata namar ba kimpalla namar ba kimpas ngau thu ru ta u pastor hakwai ga por ula ong onda haba poi haga ne ga pali ga jihikai ban sajingit Ulaong ya ki kmekik pa may ngan nomla bansa jingit baro sisngi. Te sanong kendong ki bamja step nyau beje men step lane nyau siteng men step but kisah lek shalom sawa berkata ke jimpen melin yuki man kapor kalong. Re onda bala lek ka jingseng pat chaka Sunday school ane chaka jingseng kena hable jingseng nyau beje te utau u pastor la ai jing pla ba ula sa sitom ban sa jingit had banawai ka jingseng step kata gam de ka Sunday school ka ba mensngi ka de ka jingseng kena onda la wai ka jingseng step ulaong ngala tangan ngamla su bansa baro sisngi te ki kmigi pa ki bas ngau thu ya kata ka jing la jong ukun kim pen bor palat ban ya ka ba ulas dang nadu men step bat hadu banda wai jing seng step kata ka jing pen mlin wat la pat ngau thu ka ka jing sa jingit Henry kadlong ka bakodor sibune da ka bawas dang ban jam nei tai jing jam batang sisin batang kendiat por Henry ila sengau thu ya ka hadin ya ka jing kodor jongka ka banriu ha kwe ka sngi kilahi kaipat ya utau khon jongki banang ban ai ya ka we na ka sipau Kata ka jihikai ban ai gawe ni sipauru kila subatai kumno ban ai ya ke pizza da ka baki ong yu haba pi o pizza sipau tengka pin ai sitengka shauble ha ki nyau pau pra pau snem balale no ka sipau tengka kala songdor kala hebha kat kum ka juk chungi menta ka sipau tengka haki nyau pau pra pau snem ki por blale kan long kum ka si hajar tengka menta haki ne singi menta te habakilahi kai ban ai si tengka na ka sipau tengka te ukhon ula kongo walau empat ngau thu ka kata ka wei na ka sipau tang na ka babatai ki kibikik pa ula su kongo hagwe ga sngiru onda haba utau khun udan bat ki kibikik pa namar senong gendong ki de ki nong rep ki ba rep bon jat ki jing rep bat ha kwe ga sngi ki la that yau kba
bat yau krai ubaki rep te onda habala de ka por ban lum ban lang ban thep hapo thier swa bakin thep hapo ki thier la ne ki jikabu ban pelang bakin bambor asis nem ki that singi swa ban thep hapo jong ka thier te kila batai kila ong ngin le kumne haga ne ka singi ngin khat yau neu kba dau kho ubala ban ra sikho ban thep hapo thier but anda bala thep hapo ka thier way po way sis way ar la ter man badap sikho le thep man badap ar kho le thep ba ro kita ki kho khandai sin ban thep hai kho ban le thep hapo ka thier khandai sin but ya ka kho ka basipo la pha ban the ha ka we pat ka jaka la da de ukba la da de ukrai ki le kumta man badap khandai bathe phapo thier si kho pat la lik bu ha ka we pat ka jaka la da de ukrai la ne ukba tiu ne ukon namar bo tip kamut ayu gane bat ha ka we ka por la kli ya ki kme ki pa banong kumno pi ong ban ai shau blei ya uneu ba ubala pen lang kumne na kita ki khandai bat bla ai ka basipo kumno ublei un bam se yau neu khao ki batai yau to khon badai ka ba ai kumne da ka ba pelang kumne in sadi yau neu ba la neu krai bat ya ka pisa ka ba mi nang ne ngin ai sega kam ka jong ble kata ka long ka jihi kai ban penrung hau khun ba untip ka ka we na ka shipau ba deleng ba jong ka ba kum kata uneu khun onda bolarang ba ulas ngau thu o pleng ka we ne shipau ka long kum ne bat kata galong ka ji kai ka ba pensyong tenrai da ki kemikik pa da ki no hi kai Sunday school ki jing sen khna ban pen ngau thu ki khna ya ka ba ki de ban le ka ne ka ji kai ka pelong ye ki on da ha ba ki las ngau thu pat ba kin le ya ka mon ka jong ble bat ka we ni ki ji kai ka ba la yo na kikmikik pa na kino hikai Sunday school but na kino hikai jingseng khna bade ban minot sikhi jingseng omtang hapo laga jong snong re ban le jingseng wat shabar jong snong ru haba biang kinong yalam bade kata ka bapensan ya ki khon ki ti jong ka balang sha ka jing im ka bariu blay but hang ningis ngau thu ka Sunday school ka jingseng khna ka day ka wenig tmei bala ai ji hikai de ki nong hikai but ba pensan ni ki khon sha ka jing im ka bariu blay ni ai ngo yo blay ha ki ni sngi jong i menta haman lajan man ki balang la ki long ki balang ki badang kamrit an ki balang ki ba kam he kam tam ki Sunday school ki jingseng khna ki khlan hadu kata bat ha kane ka jog jongi menta ka jingseng khna wat ha ka circle ru kalalong wat ha ka district ru kilapelong shen wat ha ka asmi label ru yaki khna la deben ayaki ka jingseng bakin yo ban yo ji hikai batkin yo jing penmelin bat na kini ki ji hikai jong ki long kme long pa jong ka balang yaki khon ki ti kan pensan yaki sha ka jing long ru blay ka ba janai ba de hang ne ngis ngau thu ba ka rempe ka thamme nala ying nala ka balang ka pensan yaki khon
sha ka jing em ka bariu ble ngi kan tu ya ki balang baro ban ngau thu ya ka jing kodor ban yale ban pen bor ki khun ban ya lam ya ki shaki Sunday school shaki jing sang khna bat shaki jing sang barabor bat dakine ki ji hikai ka pensan ya ki sha ka jing em ka bariu ble to u ble un kerku na ka benta ka ne ka jing yaslok ka ba kendiat ha ka ne ka sngi ka ba manta na ka benta ka buram jong u ble amen but amen